Ki pulit jong ka Rynjah Police Station ki la khot hajir ïa u Chief Organizing Secretary ka FKJGP, u Bah Khraw Kupar Nongsiej. Katkum ka shithi kaba la phah da ki pulit, ki la bthah ïa u Bah Khraw Kupar ba u dei ban leit mih ha Nongmynsong Police Outpost ha ka 16 tarik u Naitung ha ka por 1 baje mynsngi. Katkum ki jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka jingshah khot hajir une u nongïalam ka FKJGP ka dei hadien ba ka seng ka la pynlong ïa ka jingkhynra ha ka thaiñ Polo bad Demsynïong ha ka 8 tarik mynta u bnai, ha kaba ka la leit jurip ïa ki dukan ban peit la ki don ïa ki trading license bad kumjuh ban peit ïa ka jingkhuid jingsuba jong ki dukan die bam, ha kaba la ïadon lang ki officer ka Shillong Municipal Board bad na ka tnat Labour, tnat Food and Safety bad ki pulit enforcement jong ka KHADC.